skit ba lyngkot ha kane ka por mynta. Ha i por ba lyngkot eh ngi lah ban pynkhreh ïa kane ka skit ka drama, lehse ki dang don shibun ki jingbakla. Hynrei phin ym ñiew bad phin ym thew kita. Te ha kane ka por shisyndon nga khot beit ïa kine ki nongshim bynta ha kane ka por kaba mynta. Te kane ka por ngan batai ïa phi. Kane ka khana, ka skit, ka drama shaphang kawei ka longïing longsem. Kane kam dei tang ka drama, ka lah ban dei ïa ka jingshisha ka longïing jong me jong me ma. Kane ka longïing ka jong u Bah Shan, ka Kong Ibhalin, ka Sweety Mary, ka khun ka nyngkong ka jong ki. First born, khun shynrang jong ki, ka Hafiz, ka Thila, bad kumjuh u Jami. Kane ka skit ka drama ha kaba ha kane ka ïing ka don arliang ma ka jingïadei ka jong ki. Ha kaba ka kmie u kpa bad kane ka khun kaba nyngkong ki dei kiba tip briew tip Blei bad kiba im sngi ban duwai bad kiba im kata ka jingim kaba pynsngewbha ïa ki briew bad khamtam ïa U Blei. Hynrei haba ngi phai pat sha kine ki khun saw ngut. Haba ngi phai pat ïa kine ki khun saw ngut, kine ki dei ki khun, lehse ngin ong beit, kiba ym da tip briew tip Blei, kiba im sngewbha bad ka pyrthei, kiba im ha ka dih ka bam, bad kiba im ha shibun ki jingsngewbha mo. Lehse ha kum ki juk kum mynta nga la pynwan ïa phi ruh, kiba im ha ka dih drugs, kiba im ha ka dih kiad, kiba im ha kano kano ki kam sngewbha jong kane ka pyrthei. Bad kine pat ki kmie ki kpa bad kine ka khun kaba nyngkong ka jong ki, ki dei ki briew kiba im sngi ban duwai bad ban khot kyrpad namar kaei kaba jia na bynta kine ki khun ka jong ki, ka kmie u kpa bad kane ka hynmen ba nyngkong ka don ka jingkitkhlieh haduh katta katta na bynta ban pynbha ïa ka longïing ïa ka longsem. Te to mynta ngin sngap noh beit ïa ka bynta kaba nyngkong eh, ka jingïakren jong kine ki shi ïing, u kpa, ka kmie, kumjuh ka khun kaba nyngkong jong kane ka ïing. Kaba ngin ïa buh jingduwai na bynta ki khun jong ngi, i first born, i Dame, i im tang ha ka kam dih kam bam, i Hafiz shisha, i Thila, i im tang ha ka kam ïa shynrang. Kpa, kata kaba ong ïa ka long kaba dei. Te nga ruh man la ka miet nga khuslai na bynta jong kine ki khun. Namar ki ïa dei jingsniew jong ka pyrthei. Hooid kynmei, hooid kynpa, nga ruh kynmaw nga ju ïasneng, ïa ha kynmaw tang ba kynju ïasneng. Mei to shaniah beit ïa U Blei ïa ka jingduwai. Pyndem ka jingduwai. Te ngi ïohi ïa kane ka bynta kaba mynta. Katba ki kmie ki kpa ki dang duwai na bynta ka jong ki khun ka jong ki, na bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka ïing ka sem jong ki khun ka jong ki. Kaba kine ki khun pat ka jong ki, kim patiaw ïa ka jingduwai ki kmie ki kpa. Ki im la ka jong ka mon ka jong ki, ki lehkai phone. Kim pynsngap, kim suidñiew ki jingduwai jong ki kmie ki kpa ka jong ki. Katba ki kmie ki kpa ka jong ki pat ki dem ki minot ban duwai na bynta ka jingbha ka jong ki khun. Ïa kane ka jingïapher kam dei tang ka drama kaba ong ïa phi. Kane ka lah ban dei ka longïing longsem ka jong no jong no. Ngi ïohi ha kane ka bynta ka mynta ba ka kmie, ka khun kaba nyngkong bad kumjuh u kpa jong ka ïing ki khuslai namar ka jingkit ba khia kaba na ka longïing longsem jong ki na bynta kine ki khun. Ïohi kine ki khun ki leh bym suidñiew bad ki leh bym pyrma. Bad haba kine ki kmie ki kpa ki leh dep ban duwai, ki sngap shuh ïa ka bynta kaba bun. Peit se kpa, kine ki khun ki shu ïeit jingdet jingdet ha ka jingduwai jong ngi. Hooid kynmei, nga ngam lah sniang lah thaw shuh ïa ki. Hooid kynmei, hooid kynpa, ngi ki hep jong nga da ki shu ïa dang burom ha khmat jong phi bad ha khmat jong i mei. Ïa na pa ïa leit ret noh na ba sngi shibit. Ngi ïa kane ka bynta kaba bud pat. Ngi ba katba ki kmie ki kpa ki dang pynlong ka jingduwai, kumta ki khun hadien ba ki la dep pynlong jingduwai, ki khun ki la shu mih jyndat hapdeng ka jingduwai. Ïa ka bynta kaba bud ïa ka khun kaba nyngkong ryngkat bad u kpa jong ka, kiba leit noh sha ka jaka trei, jaka ktah, jaka rep, jaka riang ka jong ki. Bad kumjuh ïa ka kmie jong ka ïing kaba don ha ïing kaba dang bun kam, kam ïing kam sem ka jong ka ban trei bad ban ktah. Te kane ka bynta to ngin peit pat ïa ka jinglong ka jingman ka jong ki khun ki kti kiba don shabar na la ka jong ka ïing ka sem bad kiba im tang ha ka jingsngewbha bad kiba im tang ha ka dih ka bam bad ka pyrthei. Kine pat ki khun sha ka bynta kaba bud. Kine ki khun kiba im bad ka pyrthei, bad kiba im ha ka jingsngewbha pyrthei, kiba im ha ka dih ka bam. Ki khlem khuslai, ki khlem pyrwa ïa ki jong ki kmie ki kpa. Te sngap ïa ka jingkren. Duwai bad nangta miet bad ka step. Sa kata ka hynmen ka shu kit ka shu mai bad ïa ngi, sabat kumno. Hat me ban shong ha ïing mo. I mei i pa i mai bad te ma. I da kumne ngi dang samla da enjoy bad ma mo. Oi ma. Bad ïa ka bynta kaba sha kaba, ka bynta kaba, ka sien kaba sha ba don ki khun ma, ki im ka jingsngewbha pyrthei bad kumjuh ki ong ba ka jingim ka jong ki ba ki dang samla kin enjoy bad kin im bad ka pyrthei bad kim pyrwa lane kim suidñiew ka jingsneng ka jong i mei i pa ka jong ki. Te ngin peit pat ïa ka bynta kaba bud sa shisien ïa u kpa jong ka ïing bad kumjuh ïa ka khun kaba nyngkong kaba don sha jaka rep ka jong ki. Te ngin peit ka jingkren ka jong ki. Ïa kata khun ïa. Ih, khun nga te ngam lah sneng lah khaw shuh na ki khun. Namar lada nga lor ba nga la tymmen. Nga lor ba ka jingpang ka ban. Sa tang ha phi hi khun ka jingkyrmen. Oi, kynpa ni ki jong ki hep nga te kynji ka dang burom phi pa khmat jong phi ne khmat jong me. Mei, pa. Pa, ka lia beit u Blei da ka jingduwai. Aka beit ka sngi i hep jong nga i, da ka lang i ka jingmut. Oi, khun, ka dei kata kaba phi ong. Ïa pa ïa, ïa pa la pa ni. Ïa kata khun ïa. La rah kata ka wan. Ngi ka bynta kaba bud, kaba u kpa bad ka khun kaba nyngkong ka jong ki, ki don sha jaka trei, jaka rep, jaka trei ka jong ki, bad kumjuh ki leit phai noh sha jong ki ïing ka sem ka jong ki. Bad kaba sngewlyngngoh hangne ka long ba hadien ba ki la poi sha ïing ka sem ka jong ki, ki lap ba ki khun ki jong ki baroh sangut kim pat lah ban poi ha ka jong ka ïing ka sem ka jong ki haba biang por. Te to ngin sngap shuh ïa ka jingkren ha ka bynta kaba bud haba ki don ha ïing ka jong ki. Ni kmie ki khun kat mynta por kim pat ïa poi ïing se. Pa ka por ïing ka jingjar bha ïa ki khun. Oi, ki mei ni ki bit ki ba di ai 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 ni mei. Oh, mei jam jam ti. Ni tu di het tu ta ki ïa khlem akon jam mei. Ka por ki mei poi ïing mo. Te ïa ka jingkhuslai, ïa ka jinglynga ka jong ki kmie ki kpa katba ki dang ap ïa la ka jong ki khun ha kata ka miet. Te katba ki dang ap ïa la ka jong ki khun ki kti ka jong ki ha kata ka miet, ryngkat ka jingkhuslai, ka jinglynga ka mynsiem ka jong ki. Ki khun ki kti ki pat ka jong ki, haba kine ki khun shynrang ka jong ki ki la wan, ki la wan ryngkat ka jingbuaid bad ka jingbuaid. tip em mei, kito ki para jong nga em, katba nga nang plie ïing em, ki ïa tymmen te phi mei ïa nga. Te ngi ka bynta kaba bud ha kaba ki khun shynrang ka jong kane ka longïing ki la poi ïing poi sem. Te peit pat ïa ki khun kynthei ka jong ki ruh ha kajuh por ki la ïa poi. Mei, plie ka ïing. Ngam don kaei kata lei. Mei, plie ka ïing. Oh, he, phi la ïa wan? La ïa wan kin pha shuh. Tip em mei, kito ki para kynthei jong nga em ki leh kumjuh hi kum kito ki shynrang. Ïa, ïa, ngin ïa leit peit. Balei ki ïa leh haduh katne, ka jingim kynthei ruh ki la ïa thad ïa ka ïing ka sem jong ngi. Khun, balei te phim leh kumne? Balei phim kylla noh ka jinglong barim? Im la jong leh katba mon. Khun, wat ju ong te kumta ïa i mei i pa jong ngi. Kumta ïa i ban bieit. Ano ïa? Ngi ba katba ki kmie ki kpa ki leit ban sneng ban khraw ka jong ki khun ki jong ki. Ngi pat ïa ka jingai nia, ïa ka jingai daw jong ki khun ki kti ka jong ki. Ba ka jingim ka dei ka jong ki, kin leh katba ki mon. Te mynta ngin peit biang ïa ka bynta ha kaba Ngin peit pat ïa ka bynta haba ki kmie ki kpa ki leit ban sneng sa i khun shynrang ka jong ki. Khun, balei haduh katne phi ïa dih sat? Batai ba tymmen phi. Ïa no ïa. Sneng hi wei ruh ym long, sneng hi wei ruh ym long. Ngi ïa kane ka jinglong jong ki khun jong u Bah Rang ryngkat ki kong i Bhalin. Kane nga kumba nga ong mynne kam dei da ka drama ka skit. Lehse ka dei ka jingim jong no jong no mo. Wi la ju ai nia lehse ngi ju la tam sneng la jong ki mei ki pa ka jong. Te to ngin peit pat ïa ka bynta kaba bud ha kaba kine baroh ki leit ban thiah noh. Ïa noh ïa, ngin ïa leit thiah noh. Ïa pa. Ïa kata. To. Kumba ngi la ïohi ha katu ka bynta kaba la dep noh kumno ka jingïadei hapdeng ki kmie ki kpa ryngkat bad ki khun. Te hadien ba ki kmie ki kpa ki leit ban thiah noh. Te ngin pdiang biang ïa ka bynta kaba bud ha kaba kum lashai ka sngi. Ha kaba kum lashai ka sngi baroh shi para ki ïadon biang ha kata ka kamra kaba ki ju pynlong jingduwai bad ha kata ka kamra ba ki ju ïashong. Te sngap biang ka bynta kaba bud ba ki kmie ki kpa ki ïakren na ka bynta ki jong ki khun. Khun, balei haduh mynmiet la 11 baje ruh phim pat ïa poi ïing. Nga mut ïa pyndep duwai. Ka lyngnong kaba ïa. Ka lynnong kaba hynriew, ka lynnong kaba nyngkong. Kin ba kumne. Phi ki khun to kohnguh ïa la phi ki kmie ki kpa ha u Trai namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Kaba long ka hukum kaba nyngkong kaba don jingkular. Ba men ïoh manbha bad ba men ïoh im slem ha ka pyrthei. To, khun shong khop mo, ngin ïa pyndep ka jingduwai, ïa pynlait jingmut. Ïohi ba katba ki kmie ki kpa sa shisien ha ka step kaba bud ki duwai na bynta ki khun ki kti ki jong ki. Da ka jingsngewkhia bad da kumjuh da ka jingkhuslai na bynta ki jong ki khun ki kti ki jong ki ba im ha ka dih ka bam, kiba im bad kiba ïaid mon ryngkat bad kane ka pyrthei. Hynrei ki khun pat kumjuh kim im pyrwa, ki ïakhih, kim pynlait jingmut ïa ka jingduwai ki kmie ki kpa bad kim im pyrwa ïa ka jingduwai jong ki kmie ki kpa. Wat kaba sngewlyngngoh shuh ka long hangne ba hapdeng ka jingduwai jong ki kmie ki kpa, ki khun ki la mih bad ki la phet na kata ka jaka. Peit te kpa, kata ki khun ki shu mih jingdet jingdet hapdeng ka jingduwai jong ngi. Hooid, keiñ nga ruh ngam lah sngewsih lah khraw shuh ïa ki. Kat tang U Blei u lah ban pynkylla ïa ki. Kumno mei, kumno pa ki hep jong nga ki la, ki dang sah ban mih hapdeng ka jingduwai. Keiñ, Ki hep jong nga te ki ïa khlem akor shisha. Ïa no pa ïa la trei noh ïa la pa sngi. Ïa ka pa ïa. Bad ngi ïohi ka bynta kaba bud ha kaba ka khun nyngkong bad u kpa jong ka sa shisien ki leit ban trei noh sha la ka jong ka lyngkha ka jong ki. Bad ha kane ka khana ngan ïathuh ïa phi, ka don kaei kaei ka jingjia kaba kham sngewsih shadien. Katba u kpa bad ka khun. Bad ngi ïohi pat ïa ka kmie kaba dang bun kam ha la ka jong ka ïing ka sem ka jong ka ban pynbit pynbiang bad ban trei ïa la ki jong ki kam ïing kam sem ka jong ka. Ngi ïohi ba ha kane ka bynta katba ka kmie ka dang bun kam ban trei la ka jong kam ïing kam sem ka. Bapli ha ka jingbun jingbun pyrkhat, ha ka jingkhuslai ban sa ka jingpang ïa la ka jingim ka jong ka. Ka kmie ka kam pang kynsan katba ka dang pyrkhat ïa la ka jong ki khun. Ni balei kata ka khlieh jong nga ka pang ïarap sha khun ïarap. Ni balei kata ka khlieh jong nga ka pang ïarap sha khun ïarap. Bad ngi ïohi ka bynta ha kaba ka kmie, tang namar ba ka khuslai ryngkat ka jingkit kaba khia na bynta ki khun ka jong ka, ryngkat ka jingbun kam, kam ïing kam sem kiba bun. Bad kane ka khun ka kmie ka la kam pang bad ka la khlad. Te peit peit ka bynta kaba bun ha kaba u kpa jong ka ïing ryngkat bad ni khun nga sngewpang ka shadem te khun bad ka khlad ka khlieh ïa khun ïa la jong pa ïa khun. Balei pa kumta? Pang le phi um ïa phi. Ngi katba ka khun ka ïohi ïa u kpa jong ka ba u shitom. Une ruh kumjuh hi ha ka jingban khia jong ki jingmut jingpyrkhat bad ha ka jingnoh ka rta ka jong u. U la kam pang sha ka jaka ba u trei, sha ka jaka ba u ktah. Bad kumta u la kyllon ha ka jaka ba u trei. Bad u la khlad noh. Kaba sngewlyngngoh shuh ka long bad kaba kyndit haduh katta katta ka long ba hadien ba kane ka khun ka la wan na ka jaka ba ka tong um, ka la kyndit haduh katta katta ban ïohi ba u kpa jong ka um dei shuh. Pa, phi ka dei ka um, pa, nga la wan rah um te ïa phi, pa. Pa, khie, pa, khie seh, balei kumne? Pa, khie seh, pa, balei kumne? Pa, khie seh, pa, balei phi ïeh noh ïa ngi te, pa, khie seh, balei phi ïeh noh ïa ngi? Pa, khie seh, pa, wat ym ïeh noh ïa ngi ko, pa, khie seh. Pa, khie seh, pa, wat ym ïeh noh ïa ngi. Ngi ïohi katba kane ka khun ka wan na ka jaka kaba ka leit ban tong um. Kumta ynda ka la wan phai, ka lap ïa u kpa jong ka ba u la thiah ïap hangta hangta. Bad katba kane ka khun katba ka dang ïam namar u kpa jong ka. Kumta ka khun ka la pyrta jingïarap shane shatai. Kong ïarap, pa ïarap, kong ïarap, pa ïarap, ïarap lem seh. Ïarap, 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 kong ïarap, pa ïarap. Ïarap, ïarap, kong ïarap, kong ïarap, ïarap. Ïarap, kong ïarap. Katba kine ki briew pat kiba ïohsngew ïa ka jingpyrta jong kane ka, jong kane ka khun. Ïarap lem seh, kong. Kumta kine ki briew ki wan ban sngewlem, ki la ïarah noh ïa ka met ka jong u kpa sha la ïing. Bad dei kane ka bynta ba ka khun ka dang ïam, ka dang lynñiar, ka dang pait dohnud na ka jingkhlad noh ka jong u kpa ka jong ka. Ryngkat bad kine ki briew ki wan ban sngewlem. Katba ka khun ka dang ïam. Kumta kane ka khun ka leit ban wad noh ïa la ka jong kmie ka jong ka sha kawei pat ka kamra. Mei, shaei phi don? Mei, wan lut seh, nga kyrkieh palat te mei. Mei, wan lut. Mei, shaei phi don? Bad haba kane ka khun ka dang wad ïa ka kmie ka jong ka, kyndit kynsan ka ïohi ba ka kmie ka jong ka ruh ka la thiah lyntar kata ka jaka. Mei, ïa phi kumne, mei, kynsan, mei, kumne, mei. khie kum te, bai khie. Bai khie se. Bad haba ki paralok. Bai khie se, bad haba ki paralok ki la sngew ïa ka jingïam jong kane ka khun sha kawei pat ka kamra. Ki la sngew lyngngoh bad ki la leit sa shisien ban leit ban wah. Bai khie se, bai. Bai khie se, bai. Ïarap lem kong, ïarap lem pa, ïarap. Bad haba kine ki paralok, ki paramarjan, ki la ïohi ïa kane, kumta ki la ïarah lang ïa kata ka met ka jong ka kmie ryngkat ka met ka jong u kpa hajan. Bad dei kane ka por, bad kane ka khun ka dang ïam ïa ka jingkhlad ka jong u kmie u kpa ka jong ka. Ki paramarjan kiba la ïohsngew ki la wan ban sngew lem. Lai leh ki ïa ïam ha ïing jong ba sham ka sa bad mano ki jing ba dam don ma phi bad i pa ko mei ki lem ko mei ko pa. Ba ki lem se. Ba rap ki mei nang ju. Kumta kata kine baroh ki la tip ba u kmie bad ka kmie bad u kpa jong kane ka kong ki la ïap ki ruh da ka jingim ka jingsngewlem. Ki la ïap ïa ka jaka. Mei wat ym ïeh noh ïa ngi mei. Mei khie se mei wat ym ïeh noh ïa ngi mei. Hadien katto katne por. Katba ka jingïam briew ka long ha kata ka ïing. Mei jia ïa phi mei. Sa shisien. Mei ki khun pat kiba don la ka jong ka pyrthei kim tip ïa kaei kaba jia. Bad hadien kane la wan poi ki khun shynrang jong kane ka ïing. Mei kaba jia ïa jong ngi. Mei khie se mei. Mei khie se mei. Hap i mei im don shuh bad i pa. Mei khie se mei, khie se pa. Khie se mei, khie se pa, ngan ym im khlem ma phi. Khie se mei. Bad hangne ba ki khun shynrang ki la poi ha ka jong ka ïing ka sem ka jong ki. Khie se mei, wat ym ïeh noh ïa ngi te mei. Ki dap da ka jinglyngngoh kaba khraw. Mei. Haba ki ïohi ïa ka kmie ka kpa ka jong ki. Kumta ki la ïam, ki la pait bad ki la sngewthuh ïa ka jong ka jingbakla ka jong ki. Bad hadien kata, hadien ba kine ki khun shynrang ki la poi. Hadien kam slem shuh ka por, hadien katto katne por, la wan poi pat sa ki khun kynthei ka jong kane ka ïing. Hap i mei im don shuh bad i pa. Mei khie se, mei khie se pa, wat ym ïeh ïa ngi mei pa. Mei, mei khie se mei pa, wat ym. Ba ki kmie ki kpa. Kumta baroh ki la ïam ha kata ka janmiet. Khie se mei pa, khie se wat ym ïeh ïa ngi. Katba ki dang ïam, u khun shynrang jong ki la sngewthuh ïa ka jong ka jingbakla. Mei pa, balei phi ïeh noh ïa ngi kumne? Map da mei pa ïa ki jingbakla jong ngi. Ka dei tang ki jingpop jong ngi mei pa. Map da mei, dei na ka jong ngi. Namar ba ngi dei sa mei ba ngi jong phi. Mei, pa, map da ngi, dei na ka jong ngi, namar ba ngi dei na ka jong ngi. Khie se mei, khie se pa. Mei, wat ym ïeh. Bad hadien ba ki la sngewthuh ïa ka jong ka jingbakla ka jong ki baroh. Ba kine ki paramarjan bad kine ki paralok. Khie se mei, wat ym ïeh ïa ngi te mei. Bad dei ha kata ka sngi ba baroh ki la leit ban tep noh ïa ka met jong ka kmie bad ka met ka jong ka kpa. Da ka jingjaw ummat bad da ka jingpait dohnud ha kata ka longïing kaba kane ka khun kynthei kaba nyngkong ka la mad. Kumta baroh ki la rah noh ïa ka met jong ka kpa bad ka met jong ka kmie ban leit. hadien kata, ha kaba kum lashai ka sngi, ïa ba baroh kine ki shipara, ha kaba kum lashai ka sngi ngi ïohi ba hadien ba kin da dep ban tep ïa ka met jong u kpa bad jong ka mei, baroh shipara ki ïa shong biang ha kajuh ka kamra. Bad ha kata ka por, kine ki saw ngut kiba im ryngkat bad ka pyrthei, kine ki saw ngut kiba im ha ka jingsngewbha pyrthei ruh, kine ki la sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla ka jong ki. Bad dei ha kata ka por ba u khun shynrang jong ki u la kren ïa ka jong ka hynmen. Kong, ngam rai jingbakla jong ngi. Pynkai jutang ban duwai ban pule sien U Blei ïa ngi. Hep, ngan sngewbha ïa kaba khraw eh, ba phi la tang kum kata ka jingmane. Hep, sngewbha ban pule ktien U Blei ka don kumne na kot ha ïa dang ti mei. Ngi ïohi ba katba u khun shynrang uba nyngkong u la kwah ban kylla kaba mut bad kumjuh baroh kiba bun. Te ngi ïohi ba hashwa ba kane ka hynmen ka la dep ban ong ban pynpule ka ktien u Blei bad ban duwai, kane ka hynmen ka pule ïa kawei ka shithi kaba ka ïoh na ka kti kmie ka jong ka shuwa ba kan khlad. Te sngap ïa kane ka shithi ka ong kumno. Khun ba ïeit, katno nga thang nga pang ha mynsiem ban thoh sha phi kane ka shithi. Nga tip ba ha kawei ka sngi phin sa pule ïa ka baroh shipara bad phin pynlong ïa nga. Phi tip ïa nga khun, man la ka sngi nga bad i pa jong phi ngi ju duwai sha U Blei na ka bynta jong phi ba phin im da ka jingim babha bad ban kiar noh na kane ka kam sniew. Hynrei long lehnoh eh khun, namar man ka por ba ngi sngew ngi kraw, phim sngap, ngi duh ïa ngi. Kumta da ka bor lade ngi sngew ngim lah shuh khun ban pynsngewthuh ïa phi. Ïa ngi sngewthuh tang u Blei uba lah. Man ka sngi ngi sngew man na man jong phi. Ngi im tang ka dih ka bam kumjuh ki khun tyngshaiñ. Ngi im mon, ngi ïaid mon. Ngi im ngi em khun. Tang ba pynbha ma phi baroh ka khun ha lynti ïa ka jingpang kaba don ha la ka slem ba man ba nga pyrkhat khuslai. Nga sngew ka jingpang jong nga ka long shuh. Ngam kwah ban pynkhuslai ïa phi baroh, hynrei shisien ka sngi phin sa tip ba ki nongshakri ki shah shitom na bynta jong phi. Bad nga thoh ïa kane ka shithi namar nga tip ba ka pop jong nga kan sngewthuh. Kan sngewthuh. Nga ngeit ïa ba U Blei un pynbiang shisien ka sngi. Khublei shibun khun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka ri kaba U Blei u la pynkhreh ïa ngi. I mei ba ïeit jong phi. Ka dei ban pule ïa ka shithi. Kine baroh ka jingim ba la mut. Bad ka jingsngewsih bajuh. Ïa lang ïa, bad ïa ka jingkyrkhu. Bad dei ïa kane ka Bad dei kane ka por kaba ka hynmen ka la pynpule ïa ki para ka jong ka na ki dkhot Baibl bad ki la ïa duwai. Nga bun pule ktien jong phi. Na ki dok Korinth ba 5 dkhot ba 15. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba ki la duh noh. Ha khmih, kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Phi la ïohsngew em heh ka ktien U Blei ko kumno? Hooid ko. Bad hadien kata baroh ki la ïadem na ka jong ki khohsiew ka jong ki ban duwai bad ban kylla ka bamut shisha. Bad katba ka jingduwai ka jong ki ka dang ïa, ki duwai da ka jingaiti lut namar ki la sngewthuh ïa ka jong jingbakla jong ki ba kim kwah shuh ban im ka jingim kaba rim bad ki kwah ban long ka jingthaw ka thymmai. Katba kine baroh ki dang ïa duwai, ngi i ba ki khun ki bym ju duwai ruh ha kane ka por mynta ki la duwai, ki la aiti lut shisha ïa lade. Bad hadien ba ki la dep ban duwai. Ko ïa, to ngin ïa ong lang baroh, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, lehse ngin long jingthaw thymmai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ngin long jingthaw thymmai. Trai jingthaw thymmai.